Hadu shipholak ka price ke benengkong, saulak ka baar, bat arlak ka balai. Nang ta hadu ba shiphau unayo haga kerdan ke ba shilak, keruwit biang ka pampernai, haga kat santrik nai ba pra arhajar apuhun riu. Haga ba hakate kesngi kan sedonru saka lokidro, ka price ke benengkong, jong ka lokidro, da ka braniu alto keten, lani da ka pisa ka ba lailak tingka. Te perlok hadin kejing ap kemilinti ke bala slembhai kejing ekop khwai dokha ke ban salong biang hapam pernai. Te mentapat kelami sakane ke we ke notis ke ba kejing ekop khwai dokha kan salong biang ha kate kapung pam pernai ha kasngi Independence Day ka kat santrik benai ba pra arajar puhun riu ha ka ba ka price ke benengkong ka dei hadu shipholak tingka. Te mentah tong ne pejno ya kane ke notis kop khwai dokha nadu ke basdang. Ka jingkop khwai dokha ya ka ban penyaj dei ba islando je marthong pinong sit ke sosyang lembat ki perlo ka jaka ka deh pampernai ka surok nong ston cha shilong bat ka ni kapung ka don harus surok ba ha kapung jong balan nong sit ka tarik ka dei ka khat santrik dei ba pra arajar atpun riu ka por khwai kan dei kandai steng min step kan kut ha ka po sabaje janmit kador jang bai tiket kadai khat san spa tingka shirwing we kwai kadba ki price 4 kilong kumne ubaning kong unyo hadu shipholak uba ar saulak ubalai arlak uba saw shilak uba san shilak uba nriu shilak uba nyu shilak uba pra shilak uba khandai shilak uba shiphauru shilak ki kon solution price kidon hadu lai pautli ki banang yo hakador pa shiphau hajar marway kumta khat san spa tengka kador jong bai tiket kadba kejing ayagi price pat kalong bai tenat bat kepahit hadu kata-kata ha katai kasngi kasa donru sakalo kidro ha ka price ke bengkong jong kalo kidro kan ai de ka alto keten brand new lane de ka pisa ka balai lak tengka ka price ka baar jong kalo kidro kan ai de ka Scotty top model lane de ka song pisa shilak san phajar tengka ka price ka balai de ka Scotty brand new lane shilak tengka ka basauru de ka Scotty brand new lane shilak tengka ka por ban penilaka ya kalau gidro ka dei ka por lifestyle janmit bar ka dor jeng bai tiket ka dei ars pa tengka ka we ka tiket bat ya tiket lo gidro pila banyo tang ha ka tehi kasngi na du men step hadu ka por syua ban penilaka ya kalau gidro en sim jing theo ya baro ki jajokha bat amsya ban psa jing bam kat bom padai ka por khwai girawon ki de ban kongu ya kinong penyai bat la raja pi khwai klem padai ka por kumtai ka te dokha kid am sim jing theo satia na lor ki dok harim ki bala bun bha en the dokha thamai biang khat san kuntal haka riu trik ne pra arajar pun riu haka por min step kapor ban bu jaka kande ka khat saw trik benai ba pra arajar pun riu kapor khat ar baje minsngi bad la pen ken ya kapor ban bu jaka kinong penya tim mase pan samno dagi temporary sticker kendon ru kinong diwi di kenyang ha katika sngi bati kali kide ban yang hagi parking bala pen kre nagam ta ka jongphi da ka snong nagam ta ka jingtip ka ba khambnia larban phun ha kini kinbar ki badon ha kane ka notice te perlok na try flashai halor kane ka ji kop khwai dokha ka ban salong ha pam phunai ka khat san trik na pra arajar phun riu ha ka ba ka dor jing ba tiket ka de khat san spa tengka shirwing we khwai shipholak ka benengkong saulak ka baar bat hadu ba shiphau unayo ha kerdan ka ba shilak te perlok ngesai kendu pat ha riu tarik mentap ne ba pra arajar phun riu ka ba de ka sngi the dokha lada don apdeng pi perwon ki ba kwa banlech pechi ha ka sngi the dokha phla banlech ha ka te ka sngi riu tarik kublai shibon